Kaparti HSPDP, Umsning Constituency Area Unit. Kadon yak jingkermen, yak jingjob, hak election kaban salong, house name arhajar arpulai. Namar, dakispas paangot. Kinong ilam basikmat, na kiwe pat kiparti, kilawan ban pen yasno, no yalade syakne kaparti HSPDP. Tementa alengin yasngap, ya ki jingkren, ki basyongnia bat ki badon nong rem. Te bak sumar lang swer, ngi iya ka jingslur mensiam ke jongpi, ba menta piwan man penyesno ilade sakne ka parti HSPDP hatu yo lesi don kidau ki bapi yo i jengai bapi sawan man penyesno sakne parti HSPDP. Ka daw ba kongsan hi ka ba ngawan ban penyesno no bat ka mar ngai yaw kandidat jengi bang niju khat e ba hem akdo mo ya ka bang niju te kumbak rem hangi hapo kadong ngathan ke jengi insan akdo te kawai kalong namar ba udi ubriu jong commission with a vision kata ka dei kawai ka ba kongsan e ba ka jingwan ke jonga bale nga ong kumta mission with a vision nama uniu samla rang ba nadu kapo budang kena ulat tril ki kambar khwat hadu ba unda poi ban tre seng balang bat na ka seng balang useng ki kam lajong ban kiu ban yeng hala ki jat da ka jingla ka jong u ba un kentiu udan cibun ki project ba ule na benta ka imlang ka salang mo na ka ba utrei mo dan na ka ta ka daw ngayo i ba ka jing ka vision ba ka mission ka jong u kalong ka ba kraw hadu kata kata tingang so ba ka ngalong ubadan bok hadu kata kata ya ka ba kandidat wan ban kendu inga ban ong ba to ngin ne trailang uyo i ya ka jingla ibarat i jonga bangala bantre kumta ukhat inga ban ne trailang bat i bangin wara ya ka jingjob te hoi ka part of election ka dia ka wei jingjob jingram ka chong ha ka mon jong trai ban jong henry ngin trei sitom mangi namo ubliru ang to pan don ai wat ten shem batet to on play te de kata ka nong rem ka balong ba ngin trei sitom mo nakali ang jengi bangin yo ka jingjob knang ba uni samla rang ba jong ka than yo ka dong jengi ulang trei namanta ka imlang salang bat kham namta ka constituency ki jongi namar ngila yo i shisha ye kita ki nonggelam ki bala depno manta hakini ki san snem chi posen ki bala ayat mo kimdan kata ka jing sen e ya uduk usuk watla menakini ki arsnem hakini ki arsnem bala letno ba pinyu i ba kadan kata ko lockdown ngimyo inu ki jing ku bakin wan da ki du ki barwan ya kren ni wan ya kendu wan ya selok jengi kimwan mo ngim kimi nanti bakin wan ra ai pisai ngi buk reng kimi nanti kita ka jing solam bakin wan rei em kita ki ngilam ki ja kim ngim yo i mo ti kimi under development ni te na ya kren chu ya ki under development ni te ngin daya kren chu la de ba kabyang ka development ba kile le ngim rat da ngam thrai bu samna rang ba jing uniang banile rei namar bulai i ba bon palat ke jing duna ta ka da uye kata hi ka de ka we kamat ba kongsan e bangawan to follow and to support his mission and his vision. Te khandiat ba heb. Namar ngiyo sngo ya ka kentin na ba sumarlang swer ba ikren ki kentin ki basyongnia. Te nakali ang jongpi ki sngo kumno namar menta ka sngi ngi i ba ka jingwan jong ki paj ba ngi i bekiwan da ka jingkmen bat da kamsim ka ba tidon ban kersan pi hakni ka kenti ka ba menta. Kublai kumbagi la ya kan bun ki sigi formo di sumar swer di bolong di nong ilam jong ka parti UDP Udwing di badi presiden ngadap da kajikman ka kraw ba ila wan bun benisno lang bangi ban ya tenrong lang ya kata kajing e ya kalang kor bakia jong ajai benriu entah me konstruksi jong ini namar ba iba sumar swer ila long ita inong ilam ibala mai lenti om tang hikam politik so wat hikam sosial ro ba ila don ide iwe inong seng ya kawai ka school disable mo ka school ka ba ban sumar ne ban hikaya kita ki kena ki ba don jingduna ki department te ngayo mensim ka ba ngamnangon bantai syu namar ba kum somla uba lai i jengai mo uba lai yo i jengai ban syakri ya ka temri bhoi jengi hi ulawan benisno lang bangi ya ka hapo ka jingelam jong i presiden jengi jong ka district bat jong ka konstitusi bergawai te ngidap da ka jingkemen bat i pediang burom i ba indang ya
Tracy Reham nang nesakman nang begini yo ya ka jingjok dan buram akan ya ka election MLA Aryar Kulai.